Kaseng Samla Youth Congress MPCC minta kasi ke kendai terik unailar kalaya shim bentalang ha kajing rakhe ya ka All India Congress Foundation Day kumshi bentaban kan mau ya kasngi belaseng ya ka party da ka bapen her ya ka lama jong ka party haba kren chikilat pathai kubor nakaliang Vice President ka party jong ka Youth Congress MPCC usamla ban phira basaya moj ulo ang ba kajing rakhe ya ka te kasngi kalong pan penrung shiki samla ha ka jilla bat ha kariba rokaway ban shakri ya ka jaj ben ulo ang ru bakajing rakhi ya kani kasngi kalong ru ban pen khlanya ka party bat ru kumba kalong menta ka party ka khlan bat bun ki pat ba kham tam ki riurang ba kidang don kajing shania ya ka congress shu ulo ang ru bakajing wan phai Rahul Gandhi kum UMP jong ka lok sabha ka penlang ba ka party kanang scam shu ka khnetrik august agak pulai ngila rakhi ya ka Indian Youth Congress Foundation Day berkoi ke India ki man ki Pradesh Youth Congress, District Youth Congress, Assembly Youth Congress, ni rakhi kini kasngi, dakaba kintiu kalama jongka Indian Youth Congress, ki office ki jongi, bopiar, te kini kasngi ru, kadi kadak jongi kena samla, bangin kintu, ki kena para samla jongka jela jongi, jongka di India jongi, ba kamensim ban syakri, hak imlang salang. Komisi bermula kejing trailang nak samla ban kentiu ya ke nang salang ya ke jelai bar khamtan ni kari jongi menang kiau ki bun kiliang ka parti kongres ter sepitang hajala jongi ni khaliaru nila nang ba hoi election ba deb ngim yo kata ka result ko mengitmu ba bangim yo result kamut ba club plot organization organisation kongres si dapat man ki jaka bangi don man ki konsensi man ki snongru pinlam pet baka organisation juga kadan ka presence te ban convert pas ke result tang bun ki bangi kum ka party ni haban le tang bun ki bangi kum ka party ni haban tristom bat kawai ke bagi don kam tom do de bangi yo biang ta goodwill dan ni sanya ni pet ba din ba kam jumi ka Youth Congress si bangin yo kata kajing trailang kum himene kum no ila ban yo shu ban pen tulun ka kam jong ka sing Youth Congress kum no bangila ban yo shu ta enrollment bun sin di kum no ila ban ya relate ya kajing e jong pai ba kajing e jong kan no ka ken hun po ka kisnong kitau po ka jela po ka ri kum bangi imenta kajing ja badan Manipuru ngi la ban penya snow bat ngi dak ba ngi sotu jing e jong pai ba ka ki mar ini por umdi penya shimliang umdi penya shim khaliang jong no re ngim di ban tiang ban kren ya kajing sisa darang i kadang kajing sha nyon ben jong no ang hab long vocal kum mo phi ba ki bun hi temen ki kro kirang ba ki dang pet ki khmat sa kongres lingba kena samla lingba ka jinglong aware kena samla ki issue bo pher ba ka jala jongi ka ni kari ka jongi kaya lingba jinglong ka jingdan ka awareness ba ka jingla jongki ban kren halor ki issue par kham tam le kat lang la bangin pensawa ya ka sur jongki balong oppress ki ba shanyon ben kini no ki bor lereng la pensngo per sai ber khoin tin ba ka jinglong bo ko jongi ketai kan ra jing kelab yang ya ka parti jongi kumbalong hak ini ki benai bladep ba de yosmo bungi yoi ke jingwan tuot ki padba lani ki brio na Manipur ke jala jongi abun ki bakwa ban pendung school adan ki bakwa ban pendung college ten bon wat kamru kumjo te ban wat kam kumui long hapo megaria ke jala ba kerdu kam he re ki school gira don ki school bungi ya kendu bungi keren bakimna suban tap namar mendon jaka su iru kamtam school bele ko pring sorslong kalau kau bahawa laki ayo jakasa riban yo school pala ya nama bagi kamera lah kamnya don school ba omba kinya pin no admission next year dan kalian ke Youth Congress kini atur ski school ki babuan po sorslong ki ba syakap sorpat kini ki bawan nasabar ke jela ki bona Manipur hi ke kilong ki kimda songo kwa bantur ski outskirt pat ki ko belong Shillong centric te ngi lap ta jing e te nak kalian ngajongi pat ngi ya koordinate ki Youth Congress belong ski state ru bang kinya rap dem ki para Manipur ki para jongi bena Manipur ki ba syam jing lanat aku mini por ada kan long humta kan bahapalan kan ba ngi pa yo kata official kajing pentip ya nakal yang ke parti
Lada ka kendai ngatrai pendi bini kong tom depan banyak tu buat nani. Kumbalong hi borok hui India ngi ka BJP ka kata ka jing nyon ben ya kira depan ka juja nak kapor ka bajah Manipur kala banjah po ka jela jungiru ka bajah Manipur kala banjah wala peding ka jong ka India ru ngi imta Haryana ka yakhi bahiru ka yakari jungi la pun phya haki yang jong kanyam ka yang jong kantian bagi keren ka kamram jungi ka youth congress ka ba mim dei ban island yakhi bor ba pen pra pen pat yakari ka jongi ka jela jongi te ka shong haki kena samna benta ba habangi ya jit itaki nong yalam injit nong yalam ki bala penyatai am ki nong yalam ki ba para tim daftar ka iko bandung youth congress ki kwa kenang bun kena samna kum ka organisation ki kwa ibanya bun andre ka quality de ko bangi pe bahi ngi kena samna di mencerung sungshin wala da kimrung youth congress hidan ki kena samna ki bobun jongi ki bomrung ki sing balang mereka role jong ki kamkut ka role jong kena samna hi kre ban sang na yeng jong dan habdan kemensim ye habdan kemensim ma habdan kemensim banyak sutu iwe ba khamtam le kemensim ka ba ngindon ka dialog na kapos kapor ban shukno kodokti iwe na kapor ka de ka tai ke jing pra jong ka society ke jongi tingi kwa na samna jongi ki khamtam kana khasi ke jongi ki khana ba po meghalaya khana garo ki penri garo eru ba ka jing kit khle kamkut tang yel di simen le ka jing khle ka de ya ka yeng kasem ya ka emlang salang ya kecelah baik kari berkoi. Thank you.